Following the arrest by the Assam police of the 3 residents of the border area of Sabuda of Block 2 under NONGTUNG on the 10th of April 2022, villagers of MADAN UMWANG, Sabuda and JATALONG had met together during a sit-in demonstration to protest against the high-handedness of the Assam police over those residing in the border villages under BHOI district. Those who led the protest included Chairman of the SYNJUK RANGBAH of NONGTUNG SOHTUN, Headman of Sabuda SHANROY MUKHIM, and President of the SMLA SYIEWDOR KHMAH. Members of the Dorbashnong of NONGTUNG and other areas demanded from the Assam police the unconditional release of the arrested as they were implicated in the alleged incident. At the same time, the protesters expressed dissatisfaction over Meghalaya government's lackadaisical attitude in addressing grievances of border area residents who have been facing problems resulting from the display of power of the Assam police on villagers along the border between Meghalaya and Assam. Kumju ro bat kinang yalam SHNONG bat ki pai ba bat ki tu ki bahiang nagalyang jungi ngila lek ban sakhi mar sinti be ka jingja nagalyang junga kumrong ba SHNONG bat katu ka nengut ki rong ba na po SHNONG ngila lek i ban sakhi da laki jong ki khmat na ha kate ka jaka ka ba kadan kate ki jingking hanre nimlap bi kono kono ka jingjulor na ka dak sniu jong kate ka jingking nagalyang junga rong ba SHNONG ngala ya kendu barki teki pulit ki ong ba ngila lap ya ki brio ki ba song ki basa ane po Sabuda tu ki brio jongi laingut ki ong ba ki suba baki la thang ya ketika jingking ka badan hate ha po wa amler ka ba deban ya po wang umtli kunta terter ki ba sakang sadam ada SHNONG jongi hangna Sabuda ka ba jor bha ka ba jinjar bha ka ba lanot bha ngi ba mi ban le thiet jing thiet cha khandau so ngim nom lai ka le ka wan ngim no ki pulik ki la pha ban phai ka la na yangi te nge ka ta ke ngi ba ngi sam jinjar palat sa ha ka we pat ki ne ki bri jongi ki bla sha ra khlam da ka daw khlam da ka no ka dak ba ki la ki ba ki le ya ka te ka chengkiang ngim yo i na ma nga ki dang step na nga la le pe ya ka te ka chengkiang bom don dak ka e ro yaitu iba mustar SYIWDOR lang SYIWDOR KHMAH ba ang yaitu ang phela tip ma ba sa kyam pari khan pi ang na tip mare sulap selente su kyam ki kam kyam rat te I ka ki kmi ki khan ai yang ten sung no is te manos te ban pej pat I khan ki te manos ban sa ban cha ban da bat sa ki se te ha ba klem le ki kumna ha patang suli suwan ki la ka kam la cham la chong ki te si ben palai nok hese SNONG na ba su si heras ma ben siat ki ha ba le hera play nok na tang su le lin tai ki ha ba wan ki na thau sang kai sang pangat ki li thut do thut chong bam ki sa khlau te si himon bat sa ki se te